morning kani kare kasgi ke bathamai bat kasgi utrai ke bathamai bat katno ngadap dak jing kemen ban ya syambiang bat phi hadien katto kat ne teliki benai watla kalong hakani karukom compare hendrengi dei tang ban aingu U Blei budang ai ngi kani kalat pangin mani bat syakri o hakani kapor ngapediang sngu bahaya phi baro ki bapet yangi syakani ka program Jingiaseng ngapediang sngu bahaya phi ki khon hep ki khon khna ki para samla pat ki long kemi ki long kpa par nga ai khublei phi ha ka kerteng ba thiang mar ka don bortam jong try jongi u Jesus Christ Tishwa bangini ya chakmat nga khot lang ye phi baro bangini let show blei ha ka jingduai pat ngan IT ya kani ka jing shakri ka jongi ha kani ka sngi tungin ya duai Kukapa jongi bhabne ngi wana khmat jongme pa kani ka khalip mat ngi wan ban aingo eme na banda ka jingdon ban katlem ka jongme pat ngi bat ki sngi ki por baro ki balalet no bat hado kani ka khalip mat ko mamta memshim la e no pa ngi aingo eme na bantik kanne kalat ko me ai ngi bangi yo banwan ban syakri ban Iaroh ban pendan burom ya ka kerteng ka ba imat ka badon bortam ka jongme ngawan na khmat jongme kani ka por pa ban IT kani ka jing syakri ka jongi don don katlem ba kinong shim benta baro pa nado ki ba yalame ka jingduai ki ba duai ki ba ruai kerpang watnum ino te pa ki hindai don don katlem bat ki baro te pa nang isne mame te pa nang pendap ingi do men sim ujong me ka pat ya kani ka por hidu isne ban yalama me tau men sim ujong me hi te pa ba habangin sayo sngoru te pai ka kubor ka jongme ngadwai tu ai bakan yo ban kata yanore te pa hakani ka khalip mat ngadwai bat nga IT hakani ka por santi blek baron bor ki jongme pat dikitu baro ki bayo sngo bat ki ba pet ingi nagi yang ki sem ki jong ki te pa ma be ki pop ki rengkang ki jongi baro te pa sngo ya ka jingduai ka jongi na mga pa niki eke baro da ka jinget ha ka kerteng ki jongme Jesus Christ ubana Nazareth mentabat hala kertaro amen Timentapat ngeneyo banyarwai lang nakakot jingrwai ka ba henrius pa sao Iaroh pi ki khna baro pat hadien ka ne ka jingrwai gen yo sngo ya ka jingpule sedang bat duai banya lamengi da I meman roi melim pada bat ban bot da ka jingrai kerpang na idafni nongklau ngan pulih na kisam lenang ka bakndai dekat ka baningkang ngan aingu ha utrai dala ka donut bara ngan penmaya ki kang ki bapla jome bara tu ni doi Kukpa jongi ubah benengi dap dengan jing semua bakra bamela ai ngi koneksi ke batmai ngin aingu ya ke jing bar ki jing kerku bamela ai ni hadu kini kisni hikai atra bengin lang ki bahabat ki ba sengamu barabar dan jingkat lambat ni akan ni ke program jingi aman Give thanks.
One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Give thanks. Kublai shibun ya kini gi para khna ki balaya lamengi ha jingrwai lang kumjuh ru ya imeman roi maliam pada ibala pulis dang bat I dafni nong klau ibala pensngo ya ngi ya jingrwai kerpang to U Blei unang don rengkat lembat pi bat unang yaya lam ya pi nado ba pidang red kumni ba pen iet ba pen smart ban puli ya ka Ktien ke jong U bat ru ban Iaroh ya U lingba ki jingrwai to U Blei unang don rengkat lembat pi baro Temen tapat nila poy siya kaway ka bynta bat kata kalong maginyo sngono ya ka kubor na ka Ktien ka jong U Blei. Ani wow pet kay gani. Oh wow ka gift day. Marubam komen la dangi yo iya ka present. Mdan taray banum komen ibaro ngiya komen lang. Dan iyo taray hang niya po. Pikwa bantip. Ngaru ting akwa bantip. Nilem num to. Chal ngin ya play chal. Ningin ya pet pa kam sibet ne. Itang bakwa bantip dan iyo po. Ap mo. Tong ini play pat sibet mo. Ini play pat sibet. Ne kum to. Tong ini abet to. Ini abet. Ini play pat sibet.
Mo biang mo tharai. Pinya ap em. Pikwa em bentip don iyu hang ni. Ngarung aku wak bentip. Tong ini ap bet mo. Okey to. Teka jinghikai akan ni step kedai syapang gitu ki sipongut kirang ba ki bapang yang tholi ya kaba la pensyong nong rim na ka gospel ulukas kala nong kaba khat nyo ki dukot khat wei hado khat kendai. Ke kata ka jingpang yang tholi mo. De kaba longkom no kata. Ka Bible pareng kaya thu yangi ba kini ki sipongut kirang ba kidon ya kata ka jingpang leprosy. Kaba mut bakidon kita kijing prom lani kita kijing mong hakamet ke jongki. Bat kaju penlong ya kasnik do bakan kelarong. Kadai kajat jingpang ke bakta bah ya kasnik do lani kani ka skin ke bangiong. Pitip ba ondah bakan ni ka jingpang kala nangjur laju hap no ru ki dekot jong kamet kum ki simpriak kiti ki simpriak gejat. Bat day baka jinglong jong kamet ka jongki bakilong kumta ka penmi ru ya kata ka jing sma. Tekini ki brio ki bayo ya kani ka jingpang om ju sya ya ki bakin syong bakin sa lang hayeng bat ki kon ki kiti lan ki henmen ki para om ju sya ru ya ki bakin ya bam ya di lang. Bat ki hak ban sa kam paji kam jengai na la ka shnong. Ani ba please osen e day sngosen e bali hak ban le ya ki kumta. Namar ba lakhen ya ki bakilong kita ki bam khoj lane kita ki unclean baong. Kanigip ka jingpang kalong kata ka jingpang ka bayabit na uwe ubriyo sya uwe pat. Pat day na kani ka daw ba ki hap ban mi no na laki jong ki yeng ki jong ki bakisa. Bat ki hap ban sa no kam paji na shnong tang bat kitu ki briyo ki bayo ya kani ka juk ka jingpang. Badla ongru bagi hak bandra ya kabel. Khnang baki beriu kintip baki don hajan khnang makin lak ban kiar ya ki. Sngosen e bahaban perkat ya ki. Na lor baki pang. Kim yok ban sa haki yang gisem. Kim yok ban ya bam ya di lang. Kim yok ban ya U Blei kti. Kim yok ban ya kemen lang. Ban ya sngo bahalang. Kim yok ban ya mane lang. Ki im haka jinglong marwe. Ki sngo si. Ki temang. Pat ki kenjak bah. Tejak you hakawe kesngi. Lukas kat nyo kad kot kebakat we ko ong. De kala jaru haba udang let sya Jerusalem. Ba ula let ling baru na pedeng ka Samaria pat Galilea ban poi sya Jerusalem. Ladon sipongut kirang ba. Ki bapang tho le kilayawan tanya kidayeng na jengai. Niyo iyang ne. Begini kita kisipongut. Ujisu. Uduan hang ni bat kiyeng na jengai. Palay kihaban yeng na jengai. Kalong ko mangilong mangi mentade. Ngihaban penjengai iway na iway. Kumbang ngalaong mene. Ba kidon kata ka jingpang kabayabit. Bat kitip ba. Kim day ban yatur sya jan jong kibriyo. Takadaw kiyeng kam jengai na ujisu. Tejayu, bat kila ya pertajam ki daong ko jisu kenrat tu isen eyengi. Kini kila pertajam ki daong ko jisu kenrat tu isen eyengi. Tejayu bakumta. Dia baula yo iya ki ula ong ya ki kilat pen iya la de hakiling do. Ujisu hang ni ula ong ya kini ki sipongut. Pakin let pen i yala de hakiling do. Kiniru kumbala betha ujisu kilek kumno kala jate bakat ba kidang yalet lapen khoj yaki pilak ban kali yang balai tharai ujisu uong yaki bikin let pen i hakiling do kadai namar ba hakitu kipor ude uni uling do ubarai la ubriu ne kabriu kila khoj ne em na utau knyang. Bat bantip kam benia pila ru ban puli na ke kitab lebih tekas kalenong ke bakat lai. Kini ki sipongut kimpat poi setiasa kita kiling do kimpat poi ki temple ban pen iya kiling do. Henry kat ba kidang yat. Kat ba kidang yat kidang don na kalenti. Jayu kad khot ka bakat sao kaya thu yangi ba kat ba kidang yat lapen khoj yaki. Aling ini pet
ja ayu hadin kata hagad khot ka bakat san la yathu yangi bah balapan khot yaki uwei na kita haba ulayo I balapan khia ya ula wan pai uda Iaroh pendon murom ya U Blei da Ktien majambat ula dem krop haki kejat jong par uda ngu ya uni ulong unong Samaria nila ban yo I hang ni ba uni unong Samaria tang marway uwan ban pai ban dem ban aingo yo Jesu hadien ba jayu hadien belapan ko yo nadu basdang ala ya thu ya phi ba kidon kat nongut kidon shipongut kini kirang ba u Jesu ulapan ko ya kini baro shipongut henry habala u Jesu ula depan ko ya kidon tang uwe bawan pai ba bawan ban aingo yo Jesu Peruta ulong unong Samaria. Tangwe. U Jesu haba uniu unong Samaria ula let sya ula keli. Ong sim lapan kuit iki sipo. Henry sya kita ki kendai ngon. Yo ba pli ha kajing kemen palat balapan kuit iki kila let wood ban pedi iki sya LYNGDOH. Kena mula ban rai ba laki lakut ni em kena mungkin yo ban kendo no iki bahayeng ki bahasem jongki. Namar nadu ba ki pang ki sitom kim sim yo lat ban kendo iki. Henry atu pila ban mudur. Kumno tang kumtu kila ban kelet yo Jesu. Ngatarai pada jengai kata ka jingiat ke jongki. Ngatarai namar ka Ktien kaya tu bakat baki dang let. Pada jengai hi baki let. Henry ki klem pai dien syu ban aingo yo Jesu. Baula pen kia yaki. Henry tang uwe ubaken mau ban le ya kata. Ngam la mudur sisa kum no kini kendai ngut. Kila ban kelet. Habat ang kumtu te kidai kendo yo Jesu. Kila da kelet no si yo Ngiru hakajing long breu ka jongi ngimper na kini ki kendai ngut hoat bon sin ngila juklet ban aingo yo Blei ngila juklet ban aingo yo Blei habangi yo ka sapti thamai lani habangi yo jingbam babang lani habangi pas ki exam ki jongi lani habangi don ha pedeng kamet ka bakot ka bakhia ngila juklet ban aingo yo Blei hoat ngam ong bangi baro ngilong kumta Henry gani ka jingiathuhkhana kahikai yangi ba U Blei ula ai ula pendap pendiang yangi ula kerku yangi deki baru ki bahata mana benta ka jingim ka jongi Henry ki don ki por ba kumno nyikum klet ban ong U Blei hoi na do bangi dangret lahikai yangi ban ong U Blei imei lahikai yangi ipa lahikai yangi kihenmen ki lahikai yangi ki bahayeng ki bahasem ki lahikai yangi bangin ong U Blei na do bangi dangret abang iyo jeng iyo ki ongi hey om kumno pat kani kalong kata ka jinghikai lani kata ka jing penbelian ka babha Henry hapedeng ka jing bon kam ka jong ngile lani hapedeng kata ka jing bampoi perkhat ngilakum klet ban pai dien kum uni unong Samaria babha ban ong U Blei Jesu don du teng ngila dwai daki sngi daki tayo daki benai Dondu daki snem bangin yo ya ki ka jingim ka jong ni para bau Jesu u ayengi abangi yo ya kata ka bangi duai ikum klet ban aingo ya kasam ka basis pakat pra ka ban ken mau yengi ya kata tikum no pat ngin aingo ya U Blei ka basuk tam kalong bangin ong U Blei ha ki jing duai ken ong U Blei ha bangi yat ngiyeng Compare dangi don haka yeng kesem ke jongi. Compare la dangi don haki kali ki taksi ki bos hang no begin don haki school haki jakatre jongi. Yin shu ong betang ka beka Ktien. U Blei try. Kata best practice kalong ba marsen kemen step marsen play ki kmat. Yin nompat keren yeno. Yin pai lagi kmat ngin ong. U Blei shibun try ba me ayengi gani ka sngi ka batmai. Pat shuaban tiaru ngin le kumjuh. Yin aingo U Blei, yin ong U Blei yang mitrai pamila don rengkat lembat ngi berok sisngi. Ngi dei ban aingo ru U Blei om tang hakapor pengi kemen re ki por baro. Habangi mat ki jing tenjuk ru ngi dei ban aingo U Blei. Pat badai hakum kani kapor bangi aingo U Blei ba U Blei ule ya ki kampela ki jong
tu ai ba kan ni ka jinghiathuhkhana kan pen kan mau yang ni nang ni syakmat bangin ai ngo yang nang ban pai dien ban longkum uni uwe urang ba uban Iaroh uban pendon burom ya U Blei temen tabat kala poi ke por yang bangin ya pleno ya kasenduk ban pedon ayo po ngatip pi barot pi lai up kemang deh naduk mane bangin ya pedon ayo po jong kan kasenduk temen tabat kala poi ke por yang bangin ya pleno ya kani kasenduk ban pedon ayo po barok kat badan hang niem kidi ki ba pi lai yo lo dah ka jing em ka jong pi naduk pi dang rit ni pi he ru pi lai yo lo dikini ki baro. Ready? Ini play nok mo. 1, 2, 3. Tuh. Kidon ayu hang ni. Nilak banyak i hang ni. Blei u ai ngi ya yeng bangin sa bangin syong. Khnang ba ngin la ru ban lat na ka jing shit jong ka sngi na ka jing slap na ka jing kriat hakan ni ka por ngi la ru ban yo ihang ne ki ya ki jan ki nep ki bau bleu la ker khu yangi ni yo ki jan ki batmai ni yo ki jan bangin pong kini baro ki long ki jing ker khu ki jong blei ni yo ru hang ni ya ki bahayeng ki bahasem ki jongi imei ipa ki henben ki para lok ki jongi ki para marjan ki jongi dei bat ke ni yo ya ka bam ka di ke jongi boleh ula ker khu yang ida ka bam ke bahatam na bentar jongi dei tong ini pecu boleh ula airu ya kasngi ubenai ki klor kal air iyo ru ya kajing start ya kajing nang padi kisap ki baper ki boleh ula ker kuying iwe ngiyo ru ya kajing kot kajing kia ngiyo ru ya ki sentiu ki skot kamar yang ba itenat kisim kido baro bat kajing ai ke bahatam ke jong U Blei yangi kalong ba u ai ya ukun u jong u Jesu Kris banyap na benta jongi baro kini ki badon hang ni ki long tangkan diat na ki jing ker khu ki bo Blei ula ai ha kajing em ke jongi kasam ka ba shispa khatlai ka khot ka balai ka ong nado badang mi kasngi ha do bakan nasep ka kerteng jong utrai kalong ka badai banyo Iaroh tungin ya duai ukpa jongi bahabneng ni don tang ban aingo ya mepa hoot ni aingo ya me na bentai ki jing ai ki bahatam gi jong me na bentai ki jing em gi jongi pat try ki babaro ki wan na ka khet beneng gi jong me ya rap yangi bangin kan ma bat bangin tip pa me long utan rai jong ki baro hoot pa ngi la juklet ban aingo ya me ngi la juklet ban ong kublei shibon ya me ngi shim ya kan ka por menta pa bangin ong kublei shibon try na benta ki baro ki ba me hiti pa me la le na benta ka jing em gi jongi Shim ka burom ka jingo ngi ai shame baro pa. Patang shamingin ai kat badang sa ki singi ka jing em ka jongi. Sngo ka badwai ka jongi te pa dak mama pi ki pop ki ringkang. Ba kerteng nga jome Jesu nga dwai mentabat hala kertaru. Amen. Tiakan ni ka porpat ngin yo pani yeng lang baro bangin ya spell na ka Ktien ka jong U Blei pan ya lam yangi da I Josephine dong klau pat hadien kan ni ngin sayo sngo sa ka pat ka jingrwai na I Elizabeth wanyang ta bên con cái này cái lên nó bắt hết rêu được hết lấy bút sao à tụi anh ngủ hao trái là bao lâu bà ha nó mãi cái chính này dùng ô cái bị ai nè chưa nằm Jing in jong ni maker could try. May I ipa I may
Kublai shibon ya pi Josephine nong klau, but Elizabeth ya ka jinglong lakloi ka jong pi, but ya ka jing shlor ka jong pi, bapin syakri utrai. Tu U Blei unang don rengkat lembat pi barun kurp ku ya pi. Timen tapat nginyo ban ya pet nyo ya ki assignments ki jong pi na ka rensan ki kena. Pat nakabenta ka next assignment jong pi, haga kot sada, pila ban tres ya ka kti ka jong pi, kumni. Tres ya ka kti ka jong pi kumni, pat sadro ya kini kisla ki barit kumni. Pat haba pila dro, ha ini iwe isla, pila banto, iba pis ngongu ya U Blei. Pila banto ang ni ngas ngongu ya U Blei, nabenta jong ime ipa, nabenta kabam ka bau ayangi, nabenta ka yengasem, pat kumta ter mo, nang pendap makini baro, kaya ka ba pis ngongu, ya U Blei mo, pisa pendap makini kisla baro, nang ta sa Iaroh ha, pat sa pa, siyaw niyo number harum. Gila poy siya kabaway jong ani ka jing syakri ka jong ya kani ka step, pat siwa bangin ya wai, nga kwa ban ay kublay ya baro, kinong ya simbenta, nado kibalay lamingi ka jingrwai, iba tem, iba pule sedang bat duai, ya kiba larwai ya jingrwai kerpang, ya iba ya lam ya ngiro haba pule lang, ngakwa ruban ai kublai ya ka audio wat ka videography team, kiba la penbit penbiang ya kani ka online service ka jongi ya kani ka step, tu mentapat ngini ong lang ya ka jingduai utrai bat hadin ngata ngin sayawai. Kukupa jong yu bahapneng, long bakut ka kateng ka jong me, wan ka hima ka jong me, long ka mon ka jong me, hakendo kum bahapneng, tu ay ngi benta ka jing bam ka jong ka bahla ka sngi, tu maap ringi ki ringkang jong kum mengirik ngi maap ik balik sniu ringi, tu wat elam ngi siya ka jing penshoy ru, nrei sumaringi nak basniu, na ba jong me long ka hima, ka bor bat ka buram ru, halakarta, amen. Barak mawai no tu ai ba kajing ai ka jong Jesus Christ mo try ka jing itba ka jong Blei kupa na bom jukut lembak ka jing selok ba thiang ka jong mensia makoi tu ai bikini lai ho we Blei kin don rengkat lembat ngi ka balang ka jong i bat ki balang keleng setelah ka perthei kan don rengkat lem ru ba ki riu khoi ki ba demat syakri me nado benta hadu ki bom jukut ru amen.